To long ka jingsuk ïa phi baroh ha kane ka step ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu. Ka jingpuson na ka ktien U Blei ha kane ka step ka dei na ka Salm ba 34, ka dkhot kaba 8 bad kaba 9. A to mad bad to khmih ba U Trai u long uba bha, suk uta u briew uba shaniah ha u. A to sheptieng ïa U Trai phi ki riewkhuid jong u, namar ym don ka jingkyrduh ïa kita kiba sheptieng ïa u. Ki don bun bah ki briew ha la ka jong ka jong ka jingïashem ka jingïakynduh ha ka jingim, kiba don hapdeng ka jingsngewkut lad, ka jingsngewdukha mynsiem, ka jingsduh jingkyrmen bad ka jingkhuslai kiba bun jait. Ki don ki briew kiba pyrkhat ba kin ïoh ïa ka jingïarap, ba kin ïoh ïa ka jinghun, ba kin ïoh ïa ka jubab na ki para briew lane na ka pyrthei. Ka Baibl ka ïathuh ba ka kynthei nong Samaria ka la ïaid lyngkar, ka la ïaid awria, ka la ïaid ha ka klim bad ha kata ka jingim jinglong kaba jot ba rem. Ka la don san ngut ki tnga, hynrei kam don satia ka jingsuk ha ka mynsiem. Ka la ïaid sakma ha ka jingim. Katba ki sngi ki por ki nang ïaid, ka nang jot ka jingim, hynrei ka mynsiem ka nang thylli bad ym don jingsuk satia. Dei ynda haba ka la ïashem bad U Jisu ha ka jaka tong um, ha ka pung um, dei hangta ba U Jisu u kren shaphang kata ka um kaba im. U ong, uta uban dih na ka um kaba ngan ai, un ym sliang shuh lano lano ruh. Bad kumta ha kata ka jingïakren, kane ka briew ka sngewthuh ba U Jisu u dei shisha u nongïathuhlypa. Bad hangta ka pan ïa kata ka um kaba U Jisu un ai ha ka. Bad U Jisu u kren ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem ha kane ka briew. Bad dei hangta ka mih noh nangta ba ka leit sha ka shnong ban ïathuh shaphang U Jisu. Ka don kata ka jingkylla, ba ka don kata kaei kaei kaba trei ha ka dohnud bad ka jingmut jong ka, ynda haba ka la ïashem ïa U Jisu. Ka la long ka nongïalap ïa la ka shnong ka thaw ban wanrah ïa ka shnong sha U Jisu, ban pynithuh ïa ki briew jong ka shnong sha U Jisu, lane ban pynithuh ïa U Jisu sha ki briew jong ka shnong jong ka. Ka don ei ei ka jingtrei ha kane ka briew ynda haba ka la ïashem bad ka la mad ïa U Trai. Lehse don hapdeng jong ngi ha kane ka por, hapdeng ki jingeh, hapdeng ki jingpynshoi, hapdeng ki jingtlot ha ka jingim bad ka jingmut ki pyrkhat. Phi sdang ban leit sha ka pyrthei, phi sdang ban leit sha ki briew, phi sdang ban pyrkhat ïa kiei kiei kiba don ha pyrthei, ba ki lah ban pynhun ïa ka jingim jong phi, ki lah ban ïarap ïa phi, ki lah ban ai jingtngen, ki lah ban ai jingsuk ïa phi. Hynrei katba phi nang peit sha ki briew, katba phi nang peit sha ka pyrthei, katba phi nang ngam ha ka pyrthei, kata ka jingim ka nang thylli, kata ka mynsiem ka nang dukha, ka nang lynga, kata ka jingsngew kordit bad ka jingsngew bymkhuid ka nang trei ha ka jingmut bad ha ka jingtiplem ka jong phi. Hynrei nga ong ïa phi ha kane ka step, mad ïa U Trai, mad ïa u, to wan sha u, to pyrshang ban ngeit, ban shaniah lut, ban aiti lut ïa lade ha U Trai. Namar ka Baibl ka ong, suk uta u briew ba shaniah ha u. Lada ngi shaniah ha ka pyrthei, ynda haba ka pyrthei ka fail, kumta ka jingim jong ngi kan pait lieng. Hynrei haba phi shaniah ha U Trai, U Trai un ym fail satia, U Trai un ym ïeh noh, bad U Trai un ym long kum u briew uba shiteng por. Hynrei kita kiba shaniah ha U Trai, ka don ka jingkyrmen, ka don ka jingshngaiñ, ka don ka jinglait im ïa ki sha bymjukut. Dei na kata ka daw, Baibl ka ong to sheptieng ïa U Trai, phi ki riewkhuid jong u, namar ym don ka jingkyrduh ïa kita kiba sheptieng ïa u. Lehse don hapdeng jong ngi ngim don shuh ka jingsuk ha ka mynsiem. Ngi don ki jingkulmar jingmut kiba bun. Ngi don ki jingkyrduh ha ka ïoh ka kot, ka bam ka dih, ki jingeh kat shaba phai sha ka diang ka mon. Ngim don ka jingsuk ha ka ïing ka sem. Ngi don ka pisa, hynrei ka jingsuk ha ka ïing kam don. Ngi don ka kyrdan, hynrei ka mynsiem ka thylli, bad ngi don hapdeng ka jingkut lad jong ka jingim. Ka Baibl ka ong, kita kiba sheptieng ïa U Trai kin ym kyrduh ïa kaei kaei kaba bha. Ka jingbha ka wan na U Blei. Ka shithi u Jakob ka ong, ki jingai babha baroh ki wan na U Kpa ba ha bneng, na jrong na bneng, ka jingai babha ki wan. Lada phi donkam ïa ka jingsuk ha ka mynsiem, to mad ïa U Trai, phin mad ïa kata ka jingsuk. Lada phi donkam ïa ka jingpyllait ha ka jingim, ïa ka jingpynkhiah, lada phim don ka jinglaitluid ha ka jingim, phi don ka jingkut lad ka jingim, to wan sha U Trai, to shaniah ha U, to khmied sha U Trai, mad ïa U Trai, to ngeit ha U Trai. Kumta phin ïohi ïa ka jingpyndap, phin ïohi ka jingkyrkhu, phin ïohi ka jingpyllait, phin ïohi ka jingpynkhiah. Bad Baibl ka ong, a to mad bad to khmih ba U Trai u long babha. Ka kynthei kaba pang mih snam 12 snem ka don hapdeng ka jinglynga pisa, ka jingdukha. Namar ka spah ka phew ka la lut, hynrei kam ïoh jingpynkoit, kam ïoh jingkhiah. Ynda haba ka la wan sha U Jisu, Trai u la pynkhiah ïa ka, ka jingpang mih snam ha katai ka khyllipmat. Ynda haba ka la ktah ïa ka rmeng jaiñ Jisu, kata ka jingpang ka la jah noh, bad ka jingmih snam ka la sangeh. Ynda haba ka la mad ïa U Trai, ka la ïoh ktah ïa ka rmeng jaiñ jong u, kumta ka kambah ka la jia ba ka la ïoh jingpynkhiah. To mad ïa U Trai. Lada phim pat mad ïa U Jisu, to mad ïa u. Lada phim pat pdiang ïa u, to pdiang ïa u. Lada phi la pdiang ïa u, hynrei phim nang ban ngeit, phim nang ban shaniah ha u, to shaniah, to ngeit ha U Trai. Bad kumta phin mad ïa kaei kaei kaba bha na U Trai. To U Blei un kyrkhu ïa phi ha ka kyrteng U Jisu. Amen.